Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya fabricate shillong. Hak arpsau trek mataw na yayong arajar arpo, kinong trek jong ka Conrad Primary Health Center, kabran hapo West Castles District, kilasam, marsau kilo ukhaw, kilo uphan, bat kilo uday syaki prapsan, ngut kilong kami, bala armet, kibadai kinong susnong, jong ki khandai tali kisnong ki bahab apo ka jingkmi. Jong kane ka PHC ki bakan top ya kisnong konron mau yong jadam kanong soma kanong lang kanong krem karam kansi ka mau riang tenai ka satlat bat kanong rilong katkum ka jing thu jong kinong trai kane ka jaka sumar kilaong baya kane jing sa mi ki marbam la penbet penbiang da ka Karuna Trust ka bapen pat penya ya kane ka hospital bat ya kane rukom sambam syakini kilong kumi ba armet la le ru habaro kharwai tli ki hospital bala penya da ka Karuna Trust hapo kane ka jela Hakani kesngi lai don rengkat ro u Dr. Nilo Moni Dolakka Shorya u Dr. Babul Kalita kinong trai ka hospital bat ki bor penya jong ka snong konrod those pregnant women, actually to encourage those pregnant women to register for early pregnancy, and also we are doing something to the pregnant women for helping in this critical situation. Nakaliang jongi ki longkumi ki ba yo ya kani ka jinirap kanung idap da jing sngokman namar ba let's say bun na kilong ying long sam jongi kim de ki long ying long sam ki ba dap ba biang la banong te nri da ngi yo pat kum kini ki jinirap kanung isngo kumen isngo banong ya kani ka hospital lan kani dispensary ba kala ban yarap kani yangi te kanung isngo na kabanta jongki omdei tang na kabanta ki dawai da shin re wat na kaliang ngila ban diet lan ni kum ki jengbak te kila ban penbiang kani na kabanta jong bang tip ma ba kilang kini ke ba armet kini bandong ki bakot bakya te na kaliang jong ka Karuna Trust ka badi ka office badi pe yakni ka kundut PHC te kala shemi kani kabanta ban ai ban sami kini ki marbam banta kini kilong kini ki ba armet omdei tang hanya kundut PHC ndai haki PHC khatwai tili ki PHC ki ba Karuna Trust ka pen te namala dak kilong kini ki ba armet ki shitam lan kembiang ka ban ka bi kadi te kenta ki kun jong ki badan hak poru kinlong ki ba pat bong kia te kenta kan Karuna Trust ka shemi kani ka benta khantam hakani ka lockdown ka badai namta uli COVID-19 te ki shemi kani ka benta ban samin ki marbam namar ki long kini ki ba armet le se kin jinjar ban thiet ka bam kadi kum hakini ki por lockdown te nyai khublei ru ya kini ka Shnong kendrut kam tami usordar sekretari be nong penya jangka ba lasha ba nin sami kini ki marban hakilong kmi ba armet ki ba de pon ka area kendrut ibar we ini ai kubleru ya UDC jangka West Khasi Hills ubala ai bentai ngi bangin sami kini ki marban nakaliang jangka Shnong kum kinong kitam Shnong ngadi sekretari jangka Shnong kendrut ta ka pon ngidon ni po PSC kendrut nam ta ka jing la isnai jangka ni ka hospital ni ngi uyim ta ba kidon kini ki long kami ke armet makani ka hospital kalayaram ai jing arab namta jengki ti kum ka snong ka nong paw ka jing snukmen paw ro ka jing snukuram namta ka ni ka hospital deng ba ka ni ka company ka plape ka ni bala penyo ka ni ka jing arab ti ni kerpat ya kini ki nong song snong patang bahap ka ni ka hospital kendron bala kum no kit penbaj ya kit bungo ka
ke jing penbet jang hospital bat kin sim khiaro na ke jing tha joki na ka pos ka por ka ba yede kumno ban sumar ka koi ka khia khnam ba kan wanra ka jing job ha ka jing koi ka jing khia te na sa chisen pat na ka liang jong ka sinong ni ai publi sibon ha ka ne ka por na ta kini ka program ka bala yo kan pendep mata si